Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ Nios ngio menta kesni ya ke gospel kabala shim na ke gospel jung Matius kalenong ke bakat lai kalain arpasau hado sau pulai kalong ke bejrong ba bareng lios ngio lai teli ki farsi ki ba ujisu ukran na ke benta jung abat jung pi balang ba kine ki farsi ujisu kwa ban hikai lane ban khot yang abade pi ban snutu ya ka jingdon kam jong ka jing em babha jongi kum ke Kristan namar lada mangama pi ngi em ya kata ka jing em ka babha lada ngilong kita ki jingtung ki babha ngin sa yo ya ka jing em bom jukut lemda kumta lada mangama pi ngi ngap lane ngi penlong yelade kum kita ki kanbat kiba penjulor ya ke jintung kiba bha ngin sayo ya ke jing penrem lani ya ke dujok ngatharai ba manga ma phi ngim kwa ya ke jing penrem hanre pen ban ngi kwa ban yo ya ke ke ba bha habakut lani habawai ke prathei kane ke ga thong jong ke jing em junga bat jung phi ka thong jong ke jing em bat junga ke jung phi ka long ban yo ya ke jing su peneng ha ka akher kasni lane hakasni bakut jong ka jingem jingi na kana ke prathei dei matakdau bleu la pha yang abade pi sha kana ke prathei ban kamai ya kata kahok ban kamai ya kahok lengba ka jingem babaha jungi bangin yo ya kata kathong jong ka jingem bom jukut ko hanmen ko para habangi pe ya ka prathei mantahi bat kum juru ya ka balang jungi baro atli kine gidon don ke babha don ke basneu don ke bakhlan ke jingklan don ru ke jingtlot don ru ke jingduna habangi pe ya kabalang jungiru kalong thik kum ki kentin ki ba u Augustine bakho uong ye kini ki kentin kabalang jungi kamlong ka museum jong kirukhot hanrei kabalang jungi kalong ka hospital jong kinong pop ni na kabanta kinong pop kane ke jing ong jong u Augustine bakhoy kalong kaba deshisha habangi pe ya ka jing im jonga ba jong pi kibe im kiba shong kiba sa ha kane ke prathei kerpange hapo kabalang jongi dei mata kadaw ngi pe nadu basdang jong ka prathei ublei umpej ya ka jingduna jonga ba jong pi kumba ubru upej ubreu lada mangama pi ngipej ya ka jingtlot ya ka jingduna jong kiwe hanrei ublei umpej ya ka jingduna na ka jingtlot jonga ba jong pi hanrei upej ya ka jingklan jong ka danut jong ka mansim jong ka jingim jonga ba jong pi umpej ya ka jingsneu jong kibreu kumba mangama pi ngipej ke jing sniu jong kiwei hanrei ublei upej ya ka ka babha pi dan haka jing em jong pi ublei penram ya ka jing tolot jong pi ublei penram ya ka jing sniu jong aba jong pi hanrei uyai map hanrei mangi pan ngi la komno ngi penram ya ka jing duna ngi penram ya ka jing sniu jong kiwei kabau beliau khot yang abade pi mentakas ngi ko hanmen ko para bamangi ngim dai ban long kum kini ki jintau lane kita ki jinglong ki ba penjot no ya ka jing im jong ki wei pen ban ngi dai ban don kata ka jinglong jong blei ngi dai ban pej ya ka jing klan jong ki wei ngi dai ban pej ya ka jing bha jong ki wei ban ngim dai ban penrem ya kita ki jingduna ki jingtlot jong ki kane kabau blei u khot yang abade pi Kohanmen ko para habangi pe na do basdang jong ka history jong kabalang jungi pe na do ka jutang barem ngi iya kata ka bau blei udan ka jingi pula thau ya ka prathei balang ba ka jingi ka jungu kane ka prathei ka lalong mangama pingi lalong lada walada ublei iya ka prathei hadu kata
mangi ki kun bener pat kile komno kiyaj bakla na kalanti ka ba ublay ula pan iya ki ka ba ublay ula aya ki de mata kadaw ki kun Israel ki ay laju haba ki kun Israel ki layai laju ki la ngop lena la ngat kata ka jing sha pen rem jong kana ka prathai ga jing sha pen rem haki wei pat ki kun hon Henry ublay pa badap da ka jing e badap da ka jing snei umpe ya kata ka jing duna umpe ya kata ka jing sneu jong ki kun Israel pen ban upe je ki da ka jing e de mata ka ken tiu biang ye ki da ka ba umap ya ka jing sneu jong ki u ai ki ya ka jing lai loit ka ba pura u penlong ye ki ba bha sa chi sen manga ma pi ko han men ko para ngidon ki jing tulat ngidon ki jing duna ka jing im Henry larang idon kata kaman semban orang ban IT la de haublay lana larang idon kata kaman semban sengutu bau blay badap da gajing ik ublay kloi ban map yang ladangi pai shu ladangi IT la de upan klanya gajing duna jonga bajung pi upan klanya gajing tulot jonga bajung pi upan bah ya ke e ke ba ya ke gajing sneu gajunga gajung pi de magdaw ngidon kam ban pai shaublay ngidon kam ban pai khamat shaublay namaru blay ubadab da gajing ik ublay ubadab da gajing isnei ublay ubadan gabor ban penklan yang abade pi kumba ulapan pau kumba ulale hakikun Israel jong u ngi pe rukum jo hakajing im jong kumong meni jong jing im jong kabalang kadon hapo kabalang don ki basniu don ki babha don ki baduna don ki batelot ngi imlang ngi asalang Henry kabang ublay kuwa bamanga mapi leng ba ka jing telot jonga ba jong pi leng ba ka ta ka jing duna jonga jong pi ngin pen klan ken ya ka jing im jongi khnang ba kabalang jongi kan kiu baro ngi de ki resort jong kabalang lada way resort kabamot lada manga way lada mapi way pi pen duna no ya ka ta ka jing klan jong resort kabalang jungi kan tron kabalang jungi kan yap kabalang jungi kan do Henry ko hanmen ko para habang ngipe ya ka jing im jong kirukhot ngim yo i kata ka jing klan jong ka jing im jong ki sirta lanai na du basdang jong ka jing im jong ki pe ya ka jing im jong u Petrus u badai u pa ba khoj ban kong jong kabalang jungi u briu ubam nang ubam start ublay ula jedio wala da ublay ula jedio udang don gejing duna hakalanti ya jung kumutau apostol ngyo i ulan yo jisu hadu laisen hanrei kata ka jing len jong kamsha yu ban yaine hanrei kibiang imbiang pen klan ya kata ka jing dunai kata ka jing tulot jong da ka bau IT yala de hautrai ban ngi ulong shisha urkhoj menta ngipe ya ka jing im jong Francis Assisi bakhoj ulong beru spa im halor ka spa im ya kata ka jing sneu bha ka ba ka spa ka peu ukpa jong ka ai uklat ya ka jing im ba hak basdang jong ka jing im kumosamla hanrei ka klimat ka ba yos ngau ya ka sur ka jong blay ya kata ka jing tulot jong latap telup no hakabor jong ka jing hakabor jong ka jing isnei jong blay ukhim ulong urukhoj ulong urishot jong ka balang menta ngipe je ka jing im jong Augustine jong ka rihipo Augustine bakhoj ru kumjo uba im ka jing im langkar ka jing snubha jong ka pertei ka jing snubha jong ka met ka jing snubha ka ba pen kemen yu ka ba pen snubha ka ba pen hun ya ka jing im jong kumo breu sngam ya ke ka ba ka kimi ka hikai sngam ya ke ka ba pas ka ba boleh pas yau yu im ya kata ka jing snubha hanrei ka dan ka klimat ka ba snu thu ya kata ka ka ba ublei ula pas yau yu ka ba mele ka ba me im ka ba me shim menta ka dai ka jing duna ka jume kam dai ka jing klan ka ba ublei kwa usngap ya kata YT ya la dia kata ka jing klan ka ba ublei pas yau yu bat ulong urkhoj menta ulong urishat bakhlain hakajing hikai jong ka balang menta ngipe hakajing im jong
Paulus bakhoj ro kumjo. U Paulus uba ki breu ki kersana kata kapor ki nyeu yu kumu breu ubasneu. Kumu tau nong pop namar ka jing isi jingu ya kito ki breu ki bangej ya ke kerteng jung Jisu. Upan syutam ya kito ki bapla ya ke kerteng jung Jisu. Upan yap ya ki nyeu yu kumu nong pop ki nyeu yu kumu rusneu. Ha si shau day namar ule ben yau Kris ule ben ya kabalang jung ule ben ya ki Kristan ki banengkong. Henry ko men ko para kadon ka kelimat ka bautrai wan paho wan kren yu wan ban ayu ka jing sempat hadin kata ka jing sempat kumno uyeng bat ulong apostol jung Kris kajing sneu jung kajing duna ka jing tulat ka jung latap telup ha kajing ha kajing isnei ka jung blay ko men ko para hato mga mapi ngimlong se kumkine kikon Israel hato mga mapi ngimlong se kumkine kirukot Petrus Francis Assisi lane Augustine lane Paulos bakhoj haj ngilong ngidan gajing tulat ngidan gajing duna ngidan gajing sneu ngilong ki bapop Henry kan mau ngide ki rishot jong kabalang ngimdai bansha bagi ne gajing sneu kintap telup yang abadipi ngimdai bansha bagi ne gajing sneu kinang sensyar yang abadipi kinang temrau yang abadipi ngide ban IT yalade hau blay namaru blay udan gajing klanya ladang ngishim ya kena gajing klan jong blay ladang ngipediang ya kena gajing jong blay ladang ngipai ya gajing nisne ka jong blay klempap kane kan satap telup yang ngi ban ngilong kirukhoj ngilong kirishot jong kirishot baklain jong kabalang kane kade kajing khod jong ka gospel bamenta kesngi ko hamen ko para dein matak daw tekeng to ken ngin pen kan mau yalade ngi de bandon kata ka jinglong blay ha ka jing im jongi ngim de ban pej ya ka jing duna jong ki we namaru blay pej u khlam pej ya ka jing duna jong ki ngim de ban pej ya ka jing sneu jong ki we ngim de ban nyau ya ka jing sneu jong ki we namaru blay de utau breu uba pej ya ka jing sneu jong ki we henry u pej ya ka ka babaha ngim de ban long kita ki breu ki ba pen ram ya kiwe henry ngede ban long kita ki breu ki banyau ya ke babaha ke bakiwe gila kane ke bau Jisu khot yang abadipi sajisen token ko men ko para ngiduai ban ngipan ka bor na blay bangin long sisa kita kirishot ki babaha jong kabalang kirishot ki baklan jong kabalang da ka ba ngi pediang ya ke jing da ka ba ngi pediang ya ke jing isnei ke jong blay da ka ba ngi pen klan ya ke jing dunai ke jing telot ke jungi da kabor jong gajing kabor gajing isnei kaba ublay uai hanga badapi en yuro yaw Jesus Christ Jinam lai jinam amen